Cobangan poi syek ting ke jong blay, ke jing kublay ya pilang baro, kibadan hagni ke por ke mentang, ngidap tak ke jing kemen, wan ya pi association hagni ke jan mint. Kani ke por ke ba, ke bubun na pleng ki konrit, ki don exams, ki don kumjo ki somlai, kibadan na pleng ki exams, ba deni marta ke daw, bubun na pleng ki para bangai dasi ki namla bani don ban ngi. Ring aingo i blay pat, bawat ha pleng jo kita, ki don kumne bani slok lang, hak ke kerteng ke jong try, jing Jesus Christ. Shushu syakmat shobanya syak ke ting ke jong blay. Ngadon gini ke punya snow ya pi balom. Haba pishania ha ke kenhun. Haba pishania ha ke pule puti bi khot ka education. Lani ha ke organization. Haba pishania hala ke jong ke jingbet lani ke ong ka eloquency. Lani ke jingbet ke jong pi. Pinyu i ba pin suyok ma ya ke ke baka. Lani ki kin ai pi. Lani pi pishania ai ri ha po jong ke jing ka pule ke puti. Pi tikna ba enda pi la pule jumun ha ke pule puti ke ke sngi ke jing pule ke jong pi ke long brio man brio ya pi. Haba pishania apa ke kenhun ke ba pi don. Pi tep ba ke to kenhun kan ai ke jing nong ya ke jim ke jong pi. Ha pishania ha ka eloquency ke jong pi lani ke jing bet ke jing pna ke jing nang ke jong pi ke to kan tio kan ra burom ya pi. Lani gini ko wei ko ba ni tho ya pi. Haba pishania ba da utrai. Hari shania how blay bangingi shania dai. Why ke bakini ki way kim la banai. Why ke bakam crowd bani ka bakini kim la banai. Ka jing start ka pule ka puti ka nabi tik yang abi pi. Ya ka leng jo ka pule ka puti. Ka kenhon ka ai ka jinon kam ka jonga jo pi. Ka eloquency la ka jing bet ka jing nak ka jonga jo pi. Kan kentiu ya ka brom ya ka jim ka jonga jo pi. Henry blay bangingi shania. Why palat bani ka bangingi la ban snoto. Bat bangingi la ban champagne. Ha ka way ka por. Don we have read we paban le aplang berat te ulai alami kilang berat ki jong kumta manai ka sngi barata ka sngi rukum jo alami kilang berat ki jong udan sibun hak kenun ki jong kita kilang berat te no ulai alami kita kilang berat lapoi sipo ka caka ban bam plang kita kilang berat oh no lapoi hang ta lopon shong kilang berat ban bam badai ledi ulo shong bar ula aram la ka jong ka met ki jong sendat sio smoke kan san ya ka surga ba perta ka bong suri Kecing pertah kecing kau hab berat pertah suri. Oh kini ki brio kini badon ki marjan naka ki trailing ka ki saat apa snong be sa marjan jo kata jaka ka udon to kuna ki wan mare sta buong suri soba rap lem yang suri lawan ula patar ki lang brot ki jonga kini ki brio plus snake ki wan mare pran ban hajan jong ni kuna ngala poi do kuna pe ki wah ka beat sudah syukran kai ngaru ki wan no khoyo kum ta kita ki brio ko hai tau suri wong em bi ngashukran kai bisa bro ko bi wan man te kita ki brio bro ko ki pai no chelo jong ko ti ki jong ki kasngi ka babot hadin ka to netli ki sngi ula le biang kum jo ula perta biang kum ta kasien ka bahar o ka to kan mun apring kita ki brio ki lawan ki nang wan biang sa sien nomor ki perkhat do lawan si suri den da ki la pe hang ta pe ki waktu bi bisa nang ta kasin ke balai lalu nyak biang kita gilang berat kumta pada kasin ke balai lawan sisya suri bersuri lo sedang berpatar ya kita belang ya gilang berat ke jongu pada lo sedang berpatar kita gilang berat pertama yang saya sisya doang rap kini ki suri lawan patar ya gilang berat ke jonga ndon tang weru bawan menyerap bagi kita ki suri gilai bam syam ya gilang berat ke jongo kita kai ka daw bum yo syu ya ka jirap kini ki brio balai begini ki brio ki mon yarap syu ka daw lang marba ula syukur ki kim shania syu yo ni ukna nomor balai aku ki wan sien wang tapi ya bi bisa wan bar sien tapi ya bi kina shisha nomor arsien arwar pidang ya bi ibon wan minta ka balai ndala patar shisha ki suri kini ki brio bro kim shania syu yo ni ukna we perlok jongam bang dang le school am coklat ini perlok hadu mentam meneng am coklat ini perlok dia perlok bang ye ba usah apa ke lain umran bagi ba pori boy ye tip hai kan ke umran dengan mitu perteng dengan mitu nomor pi itu ba tiulin itu ba nomor le su wan le ba pom sning te dengan mitu perteng jo usah am sning menta te ini perlok jong am bang dang le school dia perlok ba biriah do kata kecing kerkai hak sentur ke jo pelap kap memi ke kecing kerandai semua bukan kai be tentang lo keren serius semua bukan kai syai te man kapor ngile school ndala po school lai man ngi perlok lai shong lang lai yang lang ta ngila khana kam ni kamtai te ngila lok serius am sabu chesping shukran kai te to perlok jung ya ko ngi on school kun ta bujuan ma
lawan school kenta tu lai syong lai khana kenta yang boleh pi kelemon school menen yak pinya chich pi kren kai chich pi kren kai man ya gajing yap ro nte tu la wong him te tu la na gudi shisha ta pi ju kren kai than yo wan ju kren kai than pi yo yap shisha la sha la yap ken pi mengen nyele chulum jiktap ro pi habala amlin ka kren kai dai do jing shane shisha perlok jungi hadum tamneng dai i ngam juklet ya kata ka jing ka biria ka ju hadu bapelong yang i bala klak ka nya ju uru ngim nge chu ni da berkat kren kai biria nomor bunsin biria spang ka jing ya bro kecing keli nak ta jong pi yano pi kam shane atame hai ka jing im ka baman na ka sui yano pi kam shane atame hai ka jing im ka jong pi ka baman na ka sui la ya thu yang ba mene ha ka steng sui ka jing seng ka ba la puli yang ni ka teks ka bangar kwa ban wanra sapi ni ka janmit bakta ka dei na kitab Jeremiah ka lonong ka khat nyo na ka khot ka ba san ringan pledgement ka ka khot ka ba nyo ba ka ba pra ka ba ong kumni sok utau brio ba shania how try but uba ka jing shania jongu long utrai proverb la puli do sama tungai how try dala ka donut baro ba wat shania hala ka jong ka jing shempang wat shania hala ka jong ka jing shempang yano pi shania tame haga jingem ke jong pi ke ba man na ka si tu yele chu try ke jing duai boy ba pa jing ba blengi ai ngo yeme se shin ha ka ni ka por ka ba menta ka ba ngin ya play jimot ko try ya ka ni ka tien ke jome ba ngai skam play ba ka ni ka tien ke jome kan ai try bi ka bor ringi ba ngin nang ban shania ha ka ti ka badan bor ke jome ko try ngilong ki pai lang ke jome ki khon ki ba e ke jome ngila baklang ngila orang ngila hat ngimat ke jing jar ngimat ke jing ngimat ke jing le hari ke po baro ko tra bi ke khamat ke jongi ki long tang sheme bar haming shem ke jing hun haming shem ke jing tingen haming snow shine ko tra bi namar mi ong nganum ino kon sweat banganum ino nganum kentai no ya pi de le ruem so ko tau brio ba shania ke nyau trai namar on long ko mulum saya namar namla ban pen kisho tu ngai how try dah ka donut baru shania ala ka jong ke champagne ka jong bi ko try ya rap ka ni ka jing pusan ya ka tin ke jong ni ka janmin kan ai bor ya ka jim ke jongi nado ki long pa ki samla ki hep ki berit ki bala bar smutho ya ka ni ka tin ke jong bangin shania how blay ubala ban shania kurku ya ka por ka dang sa ko try bi kerteng Jesus Christ ni doan chom chkolak da amen tu ya pusan man nga syagani ka pangpreng jong ka jing play jumut hagani ka janmin ka bamanda ublay ubala ban shania ya no pi shania mo pi bu ya ka jing shania ka jong pi hangno pi bu ya ka jing shania ka jong pi ka baman la ka sngi la ne ya no pi kam shania tam ha ka jingem ka jong pi ka baman la ka sngi don ki shania mo na si ha ki perlok ka jong ki don ki shania la si ki ba yeng ki ba sem dan lu kibri ki bashania haka bank account ki jonki but dan ki bashania haka life insurance when you thu ipi ki bale life insurance te smusngan ma when you thu ipi da fil ale life insurance dai smog mo bashania haka life insurance bla nga ja ko no ko ka sngi mo shulai ba apply ka life insurance fil ayo ka pisa ani ka smubang ma dan ki bashania haka life insurance ki jonki nomor belong life insurance wala pentikna nak ta ka gm ki jonki life insurance dan ki bashania haka life insurance dan ki bashania haka jing start la dia dan ki bashania haki perlok nomor ki ong ani kram perlok tem la bani ma prothei dan ki bashania haki ba yeng asam dan kum ta ter hani kin ma tang ye ni ko we kin ma tang ye ni ko we ba kita barok ki ba ngingi shania dai kila ban kela kita baru kita ngingi shania kila ban kela hakwe ka sing am kwa ban ra ji sha ban ra ki ni jing mungkin ki jing ja ki bang yo i ki bang yo slow ki ba phila ban pe le ma ki television ki jong pi hakwe ka sing ram pe ka we ki jing ja po television ba ka we ka brio la li ai dai kun hakwe ka long yeng ka ba jan ba marjan ba adien ba lon phai tang po ki kat lon tli ki kenta lon phai dai kun im don chu ikun don chu ba ni ka long kemi ka la pat da no ka la pang ka men sim bala duno idai kun ibaga iya do tata namar kana perkhat bai dei para marjan ba kidai ki para marjan le sengala ban shania ikun jonga henry kim tip ki para marjan ki ba kata ga brew ga don kidai ban ki para marjan ki ba shetla ya ka jingem ga jongka kitem ne nga perkhat ong ba ladangan shania inu dai ngan shania de ba tip ya ka jinglong ka jingman jong u le ni jong to ga brew
Klaim kum tan namla ban shania. Bangis kem hiya menjur kata nginum shania inu. Klaim da tip ya ka long renyeng ka man renyeng khatame ya ka jinglong ka jingim ha ka jingim mana ka sngi. La ka long ha emlang salang la long ha yeng asem. Kadan ke jingong ka bong kum ni ki riu temen ki ong kum ni. La da amla ban shania ya pi hai beredai num shania sundon ya pi ya ka ba crowd. Tak daw. La da pidai ki samla kli la di. La da imei ai ya pi san pho tung ka ban pha thiet jing thiet. Pin wan em ban yathu bala thit jing bam no pi shpo tung ka pi thit tang sau pho tung ka ni pin ong o kala rem ka dor ha ka jaka ka bdei sau pho tung ka kala poi san pho tung ka ne ladam la ban shania ya pi ya tai bret num shania ya pi ka bakraw ha ka bai ka sngi mei pai pi nong em la shania yu ni mnar ka ai san pho tung ka ngatip ka dor jung jur ka dei sau pho tung ka penja shpo tung ka la dei wan ong pen ban ong kala thit jing bam la biang matrai kemik pa pin num berngem ki khon ri thit jing bam la shpo tung ka dai ni kin wan thok ban ong ban ba la kiu dor jur te kapai donul kame kapai donul kupa nama boleh kikun kila nang mensyukur ladam la ban shania ai berit pinam la ban shania ai pi ka bakra kajing kli pihak ban kli la dia kikun imei pa shania em ya pi la dai ai pi yo shabi jo kesenduk imei pa la ne ban shania ai pi la dai ai pi ya ka ATM card akti jong pi imei pai la ne macam ni ipi la ya thu ya password la ni security code la ni ya ta number mo badan apa jong ke ATM ke jong ki la ne macam ni ipi ki khon la ne macam ni ya ka jim ko jong ha jong pi kum ki khon ki kme ki pa ni shania ya ki brio ki bangi ni tep ni shania ya ki brio ki bangi ni tep hatu pinut macam ni ya ke ATM ke jong pi bani ai prok sim sa di pen sei salang nga te ngata ngampat not hidup mentah empat not let's say ki persa let's say ki bahayeng asam ki ba layajan ki bangla tip bahaya ki ngala ban sini andai bodong sim ni ka ATM jonga le pen sei bisa tete nga hadu mentang kadang bha bang le hi ka bha bu pisa khambon bani ka ba shushania do mo nang tak pre bila sa ban sini ya mo yo shabi jong senduk jong pi bodong sim se bat nama pi di perlok ba wan syong kai ban barbor hayeng jong pi sim ban na pi sini shabi senduk yo umno iwan ikpas bet ndon pisa te ai even sei bisa ngam tharai pi ngam tharai banduk ban shania hadu katai ka senduk ka bubuk pisa tete no kadai shisha hadu kata la se ban shania ya ki kun jong pi ko male katai ka long kmi mne ha ka kti jong ki para marjan ki ni ma anong pi ma ban shania phim la shu ban shania man tai ki para marjan kadon ke jingong bang usno hapiu di ta budan hajan jonga bajong pi ubasni apa di ta budan hajan jonga bajong pi kaya shisha ka ni ka perthai ka bangiem ka ni ka perthai ka ba shim jinge ban shania ka jingkli ka barang sa yang abri bi kalong yanu pi shania hakane ka perthai ka banging im mentang noa shania yo play how play wong you noa ke noa snai ka yingling bangan sapa yo slap over sau po miet ba sau po ski noa shania yo play tai ka yingling o kia kren kia khana kia ben kia ko yo noa wong ka jing shania ka jonga ka yo try kajing shania ka jonga ka yo try bo try on pa yo slap baru slap on pen slay ya ka ka perthai namar kajing shania ka jonga ka yo try ong noa Elijah ru shakri jong play hadin bolo yang akmat jong sim ahab hadin bolo wan chakmat jong ni nong chul pa ke jong su jong sim ba jong play bal lo wan akmat jong ki bara ba ki nong chul pa ki jong play ki nong chul pa ki ba ju rap lem baru Elijah ban chul pa ki jong play ki la le ban bore ya la dia ki krem Elijah yang akmat jong ki saus pangut ki nong chul pa ki jong bal bar wong upai jong play ha ka por jong jing dwai ki jong lo pai jong play baru shania bo play on pa ya ka ding ban bam do ya ka duan bo play upai ya ka ding ban bam do ya ka duan Gideon udah shakri jong play balatip yu brio ba khau brio ba khau pot brio ba shakti yang hadu kata-kata namar men bau play ni khot yu Gideon udah nak jaka ka batilat umso haka jaka tilat umso Gideon dong ri yala dia play say una kata jaka pada bau play la say uban pale banjale ya kita ginong Midian kiba palat ya kita ginong Midian kiba palat ya siap jong ka dureo ka Bible ke itu ba Gideon ula shania au play baru play ula long balak ban shania ban ai ka jing job yo Gideon ha ka jing le ka ju laingut ki sama ju laingut ki sama ju Shadrach Meshach but Abednego kira-kira syabret apa jengka lawar ding
Namar bagi syakri yau blay boem. Namar bagi pen snow bhai yau blay. Henry kini ke laingut ki samla. Kila don apo jong kalawar ding. Kajing shenya kajong ki kam dai ha ka bor jong ka ding. Kajing shenya jong ki kam dai ha ka bor jong la de. Henry ki shenya ya ka ti blay. Kaban ya da kaban penim ni ki na kata kalawar ding baru blay. Ula penim ni ki na kalawar ding. Ha ka ba usiem bo pech kata kalawar ding wong. Ngim simla ya brat se laingut apo jong kalawar ding. Unang no mi ni bosaw. Nang no mi ni bosaw kada ko lang ba play wan cha kata jaka bo yada ya lagi jongi breu jong Jehoshaphat usim jong ke hima juda abo loy banyale ikinong amon baginong Moab nak kitab Chronicle ke bahar nak lenong ke bahar po ke bahar art sa puli mapi abo loy banyale yakini kinong amon baginong Moab Jehoshaphat usno tho baulong batlat usno tho yala ka jong ka bor upai jo play wong kumni wong Jehoshaphat wong Ahmad ka jong play wong ngim don bor banile ablay we have no power no strength wong ngim don bor ngim don jingla banile yakini ginong aman but yakini ginong wong Jehoshaphat Henry ngimtip ru ablay kumno nginyele yaki ngimtip nakano karukom nginyele ngimtip hakano karukom nginyele yakini ginong shon ke jongi Henry ka banga slow tanat yo Jehoshaphat wong Henry ki kmat ke jongi ablay kilong tang hame but we fix our eyes only on you Lord tang hame ko try ngipet yaki kmat ke jongi but Jehoshaphat le job ya katma mdei dak bau leit dekat bagi tut ki bom mdei bau leit dekat bagi ta ki ater jale mdei bau leit dekat bagi sipai ki jo Jehoshaphat la job ya katma dak bau yeng ban ruai ban yaro ban money ban belong ya ka praise and worship team dak ka team ke jong ka bai ruai ka ba money ka ba yaro ba peng jong ka jing ruai ka jing money ka jing yaro ka jong ki u play u bala ban shania ula ya kun ya katma ka jong ki namar wong ba katma kan dei ka jong ki ne ka tma ka dei ka uni play uba Noah ushania play uba Elijah Gideon ki laingot ki samla Jehoshaphat ki shania de jo play ubang im hadu mentamne baru deiru play uballa ban shania naman long do Elijah yo keliban summa ka de wa Jordan una amanu arta tin yak tin ki jo play lingba shakri jong play u Petros aba play lima Jesus Christ ukon jong la kren yo lawan jo Petros warta tin yo Jesus Christ Henry gini ki shakri ki jong play ki wepat kila shania yo new play ubaki kila shania ba new play ubaki ki shania ude play bala ban shania ka jingkuli kadang sa kalong hangno pibo ya ka jing shania ka jong pi hangno pibo ko ki bangai ki jong play ko ki khon ki jong play ko ki ba ik ki jong play ko ki ba khot de ki kedeng ki jong utao ba khot yang ai pi bangilang ki khon ki jong u ko ki ba ik ki jong play hang no pi bo ya ka jing shania ka jong pi hang no pi bo ya ka jing shania ka jong pi hakum kini ki sungi ki ba ki ba shitom hadu kata David akasam ka jong u ang kumni don ki ba shania hai ki kulait ma don't give a shania haga white lamb but kasti don't give a shania haga bor but haga spa ka bagi ki don't give a shania haga jing stand ka jongi de duang ban my trust is in you ka jing shania ka jonga kalong hame ablay kajing shania kajonga kalong mami ablay nganom shania haka wailam nganom shania haka sti nganom shania haki kulai tma naman melong mami ko try ka jakari kajonga hame ko try ngan shania ila kajing kajonga ong David haka sam kajongo don namar kita kadawat hadu mentai ka shania ngomong pi mene haka wailam don ka shania haka sti don ka shania haka bor ka kajing start ka jongi rekin mau kini ko we ba kajing shania juki bangit kamde kita kajing shania kajonga jopi ka Bande, how blay uba im, new blay ubangi shakri, ublay ubangi money, ublay ubangi pen crowd of like a chanmiet, uday ublay ubam jukala, kapneng bat kikendo kan leno, Henry me atrai me yaine, kitab Deuteronomy yato yang ni kentian, ublay uyaine shaki bom jukot, ubat yaki kular ki jauh, onnom kala dalele ruhem, ublay ubangi shakri, ulang ublay ubala shania, ubala ban shania, ubala shania Bring ki jongo ki por ki bala leno ubala shania da ki bring ki jongo wada ki snam bat ki ski ki bala leno ri jo play ubala ban shania hadu mentam ne ngam se thui pi kai ka daw bun ki kristan menta kim shania chu yo new play ngasawan ni kata ka benda shidien chibet noi nga kwa bangin ya play jimot banong ni bi ki jan min tu shania
hanu try ubom jukla nai shani agri ge jong ne perthai dan ke jingong ka bang kumni na lor jong play dan sakiwe pat ke bangi khamla ban chine la balong i mei pa ki kon yala ke jong ki mei ki pa ukurim yala ke jong ka kurim yala ke jong yala jong ukurim nong ipi wat kataru ombaro ki bala ban shania ni tang play ulong ubala ban shania ya ke ba ukran un pendap ula kran syajar snem men shwa men bakal lain no kata pateng men riau kejongi kepatemen kejongi laula keren katu lagi snem lagi hajar snem kelalai ublay onum klat uya kenal dengong kenal yo noa men ba noa lo don apo jong ying ling ringkat pa kita gi merat sijur ki lawan ra cepo jong ying ling oh kajing slay om ka sau bu miet sau bu sngi kala dan ka pertai balong bahadu pada ngan no om na pertai kala simpor ku masih snem tam ye kalau simpor kumasi senam tam ye bukan rengat ke umma perthai apreng jo kita ki ke baro ke bang asau tanat bhaga dai bu baka kitab Genesis kong ublay ulakan mau ya unoa ublay ulakan mau ya unoa ublay ujong abu jong pile ude ublay ubam klat ya ke kular ke jo ublay ubam klat ya ke belodap kran laula kran syajar senam onyai bat ya kata kita baro can come to pass lagi kan jalong aku ke sini tak kadau nga sutunan abang pulih ke kitab Daniel nga pulih kitab ke jong Ezekiel walaya thul pas ban ki ge ban jaj ke sngi ke bakado oh pulih walaya thul pa pras pas nem shoban wanu Jesus Christ nado bo Jesus one just of day hado menta mene kerajaan dap ke ba arajar snem ye kerajaan dap arajar snem ye bangorong ye pi lara kata ka de ka por ke bo Jesus nang ka ba de bola kren lepai ke jingja u Daniel la kren lepai ke jingja kini ke baru kini orang jam entah ublay ubangi syakri ulang blay ubala ban shania ya ka tien ke Ukraine un pendap un penolong bangi dai ban shania haune ublay ha ke jim ke jongi ke baman singi ka sam ke jong David ka ba arpho na ke sam ke khot ke banyo ke mangla ya thu yipi mene David wong kum ni ke sam ke jong ka ba arpho ke khot ke banyo wong ini kentien ke snutan pa na ke jing tho ke jong don ke ba shania hakikali kiwei patru haki kulai henry ngin ya thu ya ke kerteng ke jong trai ublay jongi ha ko ke kentien don ke ba shania haki kali don ke ba shania haki taki kulai henry ngi shania outrai ngin shania outrai ngin yai pen bna shabang jongu ngin yai thu shabang jongu namar ngi shania tang yu ha ke jingem ke jongi ke jingkli ke rang sa ha to bi shania nem yo ublay ubala ban shania ha ke jim ke jonga ba ke jongpi balai ni de bun shania ibnu play lai tuli mat preng ngan pasat sapi nganum ktai ikini syat yathu yapi ke lai tuli ke daw balai bingi de bun shania yo play ke bening kong ke de namaru play udon ka plan ke bakam janai ban ke jing plan ke jimut ke jonga ba ke jongpi ka jing tmu ke jonga ka plan ke jonga kami ade ba ka plan ke jong play namaru play plan ke bakam janai ublay perkat ke bakam janai nga perkat ngai tang ke bang yo i mentau play yo i ke bala shai he knows about tomorrow tip ya ke bala shai ke jonga ba jong pi ta dau play ubanga ba pingi shakri long bala ban chania namaru don ka plan ke bakam janai ban ke ba mangan ma pingi la ban suthu ya ka plan ke jonga ba jong pi so ka wei ke bang suthu na chang do ni ublay ba bang shania ayu ko long ba utip ka ke ba ulale utip ka ke ba udang le ba utip ka ke ba un sale ngi ngi kuslai ayu ngan le la shai nga kuslai ayu ngan le la shitngi ublay dan kam kuslai ya kata nomor blay utip ka ke un sale la shai nomor hau kala shai kala long minta hau kala shai kala long lepa minta ka future ka jonga ba jong pi kala shai ka jonga ba jong pi hakmat jong blay ka long minta hakmat ka jong blay ka long minta ta don ki jing kuslai kala shai nomor utip ayu bu le ya kala shai ke jonga bu jong pi ta kada baleng shania bang yide ban shania yu blay kada golong nomor ba udon ka plan ka ba kham janai bodu tip kham ha ka e bun le nak da ka ji im ke jonga bu jong pi prabange khot ye pi ka ne ka jan miet shakane ke jing it ya la de ban shania ba yu blay compare ayu kan ja ha ka jim ke jong pi ka ba mala ka si compare ke ba biha ban ya leng ba ting ting aju perkat ngala play gini ke bro ke ban ja ting ting apren ke jing ting ko jong ka jingem ting ting apren ke kam jong ka balang ting ting apren ke jing sharai ke lang bro ke jong play ting ting apren ke jingi kai ting ting le se apren ke jingem ngaju perkat ke jukiling ngom play gini ke baro ha ba khadu abang wan biang show play ngom try metip ye ki e baro ngan me tip ye ke baro ngan ngadang perkat
mi malaya i lepa ngang ada pumpusan mi malada tip melatikna bakani gede baro kabang ha bani hai lengba takadau shushania bai hau blai kecing ruai ko ngan shushania hau trai lajakat baja nganam shania agi kulait ma nganam shania agi taka wailam nganam shania kaste namar kecing shania kajonga gede kentang hau trai bu trai Jehovah ba im ni gibam chukut shigi bam chukut kabar balai bangan shania hau ne ublai bangi de ban shania ne ublai kada long ba klem ma u ki bala long bat ki bandang long ki numla ban long klem ma u yo ne suye thu ya kani ha ka gospel ke jo u ha shiti ke jo ukran biang kani Paul ukran biang ya kani ha ki jing tho ke jo shi ki nong kolosai ukran ni kani ki kintien wang ba ki bala long ki long ling ba jong u ki ban salong bat ki ban dang long kin long ling ba jong u takra shania se hau blai pra bangai shania hau blai bo ya ke jing shania ke jong mi hau blai long kamon ke jong mi yalam ma mi betin ma mi nga shania ngala thau ke jing roi ban roi ma ta ka mien dei amla shi ban roi na mar ba nga kham yo practice sa kom ko babiang ngai ko thau jing roi ru ta bang am don por ban thau na nga play jimut ya ke jing kai ba ke jing lam te ngai ke ni ke teo pro stio ka dang play jimut ya ka tin ke jong play ma pan kre ngala thau ke jing roi ngala thau ki dan slightly ki khat ban roi ma ta ka mien dei la sia ko ko por ki samai ki sorwai ngan roi hi mo rendang bla temen bla kham ring kumne kum time stana chu ki samai ki sorwai ko ke si ken sapen mi ni ki sorwai to nga thal ki ki sorwai ko bang try ya lam mami na bar ki jing sharia ka junga hame betin na blai mami ya ka jim ka junga na bar ngam tip ayu kan jala shai ko try ngam sharia shu aki kulait ma ko try ngam sharia shu akaste ko try ngam sharia shu ka wailam na mar ba ki jing sharia ka junga ka tang mami ko try bi tang mame ko try ngan ye shania hame men yalam men tin lema ki rai dam ha ka pang ha ka chitom ha ka jinge le ha ka jing tin jo kala wan ki ba ka perthai kala ban kren ben yang apa dibi henry lar bi shania how try un pelong ya ka ba pranai u try pelong ya ka burom ka ba kraw na ka da ka burom ka jo ha bangi shania how try ta ka klem ma u ki ba long ba ban salong ki nam la ban long shu shania se hu berkat saya le ding ding pila se ban long kum ni ka ba pilong la do blay sim la wan rai pi jini islam perthai la da klem thao do blay yang apa dibi pi ka wen plan ki down ni thui pi ba ki banget jak ni ki sing kim shania shu blay ka daw ki ong bangim yo i ti yo taw blay kum ngi shania yo la da pi ong bam yo i taw blay bim la ban shania manu ba thao yo pi pa manu ba thao yo pi nang no pi wan dei tang ba khai me pa pi wan chasla ba manu ba thao yo me pa jong pi oh adam udan no men dai ko manu ba thao yo adam ba shania how blay ubala ban shania klem u ke baro kinum la ban long kita ki bala long bat ki ban nang yai long rukum ju uni ublay ula ban shania na mar ba pendap ya ke ketien ba kren hangi kadang la ban kala ngala ban ong menta ka bali la syai kala ban kala no la se ke biong ketien pareng off white mo kala ban kanum dei syo ka bali sada tang ma kala se kala ban dum na khendiat da kam dei than ka bayong ngiและเสียมันคำอย่าจำนอมตาบนสิ่งยองงิงเป็นคลายกับบาลีชกบยองกับคลาบาลีก็ดีกับประเทศคลาเป็นคลากับรุกมเห็นเรื่องนี้อุบเลยชิเซียนมูลครันได้กับบ่อยกลองหอยกับเอ็มกลองเอ็มกับมันจุงเลยอุบเลยจุลาเป็นคลาจุลาเป็นปัญญามสายได้อุบเลยจุลาเป็นปัญญามสายอุบเลยจุลาเป็นปัญญามสายบัดนี้มันกันนี่ก็จิงลงกับจุงเลยกับบ่กว่าดูยังไงบัดนี้พี่บังงิงลงกับเปรี้ยวกับบลาบันเชนียต่อเสียงน้องไว้กันเตียนอย่างนี้บังเงินdia namar kene ke jinglong ke jong play ke ba kwa yang nga ba de ke ba ngenya Kristu ban long ke ba la ban shania ban long ke ba la ban shania adong ni don name kene ke quality ke jinglong ba la ban shania ki prabangeng ke la ne ban shania ya pi kom ki nong yalam ha ka balang ki prabangeng ke la ne lani nong kom ni ki samla ki para samla ha po jong ke kunhon jong ke jing seng samla ki la ne ban shania ya pi kom ki official jong ke jing seng samla kilong kami kelane manusia ya ginong yalam jong jing seng kan thei kum ju bakum ta ter kli ke jing kli hatu lane manusia yang abadi pi hai gini ki benta jong ke jingem hai gini ki benta jong ke jelenti hai gini ki benta ke manga abadi pi kum ke bangen tak da ke quality ke blay don kwa yang abadi pi bingong ki bala manusia dan lesi ki bakam pe da koi ka dur nga yong di pastor Frankie menta la khamle mo da long jiseng dong ju boy anong pi nga ngadi ubriu man ju kum ni ha ka por bang dang samla ngadang ngadang klan nga perkhat bek tang koi ka kum perkhat
Ndalapoi mentah larang ba lalong kepa. Ha perkat ya kabalang ro kumju. La syarai kalang ya kabalang ya kilang bro ki jong blai ha perkat ya kilang bro kumju. Bun gong blai pim juan jeseng kum ta. Ha perkat ya kilang bro ki bran ha kasem ki jongi. Kidan bun ki prabengek mina bangi pelong jeseng haslong ro kuma saufu san pungut kidan ki bon jeseng. Tang namar ba Siwam tala rangi berkhang ni wan lot kana betap berkhang ni wan lot chini sau pumut san pumut ki badan kon ki jiu temen ki bamla wan jeseng kindo jeseng na empe namar nga perkat kum kupa nga perkat chu tang kena samla men chua ba kum kupa ba perkat nga perkat ki badan hayen kum nong syarai la ne man shini yang nga ba pi la ne bagi para bagi kin shini yang nga ba pi ya ka kam la ka berit ne ka ba kraw ka quality ka jong blay ka jinglong bala ban shania ka de quality ka kwa bangingin don kum ginong yalam jong ka balang ka quality ka bangingin don kum ki prab nge ki ba khot le de ki nong bot ki jong Christ Jesu ki we ki la ne man shania ya pi bala kalong kum no ru pinom le ke ka man penmong pen man sawi ki man ino agi cepet khat ki jong pi ya kata ka benta Jesu ulong try jong ka jim ka jong ba ka jong pi Jesu, ulau belai jong jim ke jong apa jong pi, hak jingim ke bola im, lai post nem tambi yang islam bertai, ulalong beriu balak ban shania, ubah ki kelong ke lawan shania yo, ubah ki long kemi ki samla, ki rangba ki shania yo, namar hak ketin ke jo kam judon ke top ke syukur, kam judon ke no, kaman balik se ke balak ban penmong ya ke jim ke jong ki, kabai ke penmong ke deh bakile ke bakla, bagi jing shisha ke jo ke penmong ya ki, ke jing shisha ke jo ke penmong ya ki. Blay pendap babat ni lagi jong kijing kular pikin mau keluar kun ya kesara ka pu sam wan angel jong try sya kasara ban ya tu yo Abraham men se yo kun men se yo sembai kasara ka shon kendong ka pu sam ki ngam te kur ke ben na beli untem te bra tama ka pu sam ki pada kijing pu sam ki ka jong ka angel jong try on balai par ki sara ka klem ki ko kala da ki te ko klem ki hanoi ke ja ya ke ke bau lakular angel jong try blay hi ulon kren le bau angel jong ya ke ke bau kular ya ke sara karta ke bam donjing kermen shu kala shania wa Abraham la shania yo blay wa ikon yo Abraham namar bola shania ya ke bor ke jong blay om ya ke jing start jo ke perthai ke ba ya ke ngin shania yo new blay jong apa jong pi we pastor so bangan ya chini kidan ke malai tuli ke mat pan tu ibi ya ke bang ngin shania yo blay don we pastor na po USA Tenu pastor relate po awla ya nanti hakui kasngi lo ikandu niru di pastor hi udin po Ethiopia ba na po USA kini arnut ki pastor ki ya nanti tenu pastor na USA mo la kisontu ki pastor USA ki long kono ki pastor USA ki dan la ka helikopter ki pastor USA ki dan ke bank account ki beruspa ki babon ta pertai ki pastor na po United States of America ki babon ki beruspa ki millionaire ki billionaire kita nak punya USA. Tim ni pastor nak punya USA lah ya dekat bani pastor nak punya Ethiopia. Bapak ni kalau ya nanti kum tahu pastor nak USA uang kum ni. Tapi kami sih tak kerja su temat deh buang ni pastor nak USA. Uang ini pastor nak Ethiopia uang pastor. Ni kibangai nak punya USA. Nya doai nak tak kerja kerdu jong pi apa Ethiopia. Nak deh. Ni ki prabenget na po USA. Bat ki pastor na USA. Ni adwai ya pi pastor, ni adwai ya pi prabenget na po kari Ethiopia. Pastor na po Ethiopia pai uang. Pastor pi baklavi. Pi baklavi pastor ung tam long. Kuno kumta. Sap sini ni tu mangau ni pastor na Ethiopia. Ni ki prabenget na po Ethiopia, ni adwai ya pi ki prabenget na po USA. Te pastor uang balik kum ta. Nya dua ya pi ki prabengit na USA namar pi don kerhai ka spa. Pi don perhai ka hajar. Ni ki prabengit na Ethiopia nya dua ya ka spa ya ka hajar ke sok ke san ki dong pi hapo USA. Tu pastor na USA wang kuno kumta pastor tu batai. Pastor Ethiopia wang kune. Pastor. Pi dai ki badon hapo USA. Namar pi laya dap kerhai. Ni haman dua mangi yo pi pai no pi klet no yo blai. Ngai ya jing dua jo agur. Hak kita proverb pengenang ke life ho. Jisya kini ketika bentah ke bangan saya sama kau ikas ni ngan kerenda. Henai wagur dua yang tu atrai ayang atangkat ban biang. What I pelat yo bangan klet yemi yo bangan ya lenden yemi. What I do not handle yo ngakung kenyum pat yemi. Mau habang biang teh kenyum.
dalam ai pelat pa yung aklet no yung wong agur ke jing duai ke jong to uniu pastor na po Ethiopia wong ngi duai nam ta jong pi yo bah ke jing reus pa ke jong pi klet no yo blay te pin mat to pastor na USA namar ka spa ka bagi gidon ka jing shakri blay ka jing money blay ke jong ki kalalong tangka no kono kala ka dai tangka iki ke basu pendap teneng pendap rukom ka jing le jing seng ke sulong dap rukom oh ya poi jing seng oh iki ba shong shit ke chamba henry ka mun sim kam don ye ruya kim don jing small to kim don jing srap kim don jing prang ya ke jong blay ki chuli srap ki chuli shong kam to pastor na Ethiopia wong ni duai mangi na po Ethiopia ya pi namar pi em ha ka jing ka basok pe ya pi klet yo blay ko ka si ni duai mangi na ta jong pi ya ke ni ngin shani au blay ni shani au blay ya ke jing penem ke jong o ni shani au blay ya ke jing map ya ke pop ke jong a ke jong pi u Johannes yu tho ya ke benda ke sti meningkong ke jong lenong meningkong rot kendai bala ngi pla ya ke pop ke jong u long o ba yai ne ha ke jo kentien kalong ka ke jo kentien ba philap no u long o bala ban shani ban map ya kita ke pop ke jong a ke jong pi ulong bala ban shani ban ma bi kita gipop jong ladang apply gipop ki jong yau ulong bala ban shani pila ban shani bala bi apply play dei u play un ma bi ki namar jisu wong ni kita ki ba wan hanga da lele nganom kan tanyo shabar ngara sap yo we nong yalam na po yo si wong ni kam dei than gapop ka jong pi ka punya khlat ye pi ko we ka si kon play du jok ye pi ka ban play du jok ye pi ka dei ba phim don yo Jesus Christ kaban play to jok ya pi kare ka jingem ka bakhlem u Jesus Christ kaban play to jok ya pi kare ka jingem ka bakhlem u Jesus Christ takdaw ka jing penem ngide ben shania hau ka jing ma ki pop kare ben shania hau ya ka jing tenju ka bangi ma do pol kran ki para bangi ki bana po koren ka shiti ka jung pol ka ningkong shi ki no koren ka lang ba shipo ka ber khalai wong ni saman pulin nam da jong pi ka jing tenju kam sam lang ngat api rei tang kaba ubri ula ban sha henry ublay ulong bala ban shania ubanom sha ban tenju yapi tam ya kata ya kaba pila henry ringkat ba kata ka jing tenju untau yapi untau ru ya kalat ba kan lat ban lai kenang ba pila ban sha ya ka ublay ulong bala ban shania hapdeng ki jing tenju shania hu nomor la ban tau ka lat kalenti bain lai no na kita ki jing tenju jong ka jim la ban shania yo play hapdeng ki jing tenju jong ka jim ka jong ba ka jong pi la ban shania yo play kala shai mongong ya mena ya ka jim ka jong ba jong pi pila ban shania hau play kala shai ka bam tikna ka jong pi nomor ulong play ubala tikna pila ban shania ya kala shai ka bam tikna ka jong pi hau play uba tikna ya ka jim ka jong ba ka jong pi hapdeng ki jing kulumar jing mot oh kidan bon ke sama ke sungi ke long kme ke long pa ke bidan shibon ke jing kulumar jing mon tep shino ban pai tep shino ban le kumno ban pai shino ngan le nyem tep kumno ngan le agre ke jim ni kulumar ke jimo berkat shu shania how try ko try yalam mame ptin mame pni mame yalam mame ngan shu shania bet ha ke jing yalam ke jim ptin ke jong me ba khado na ke mat ba har kolong hapdeng ke jing shashi tom jong ke jing Petros kasti ke beningkong jong Petros na kalenong ka sa ko khat khandai Petros wong kumni ya ke jing tho ko jong namar kata ke kita ke bra shashi tom ka ba kum ka man ke jong play to kin ai tino ai lagi men sim ha ka ba ye le ba bha how nong thao u ba yai ne how nong thao u ba la ban shania ba ba yai ne to ngin IT la ka jong ke jing ma pleng ke jing shashi tom how ta ka u ba la ban shania also jong ke jing shania how play sa man thu ipi lingkon lekot uso jong ke jing shania how play wan ra ni beningkong u pelai no ya kata ka jing penrain bo kho namar ka bible gong pol kalong wa khandai ko ba lai pelai ka sti ki nong robong kita ki ba shania how try on penrain bo kho ki ba shania how try on penrain bo kho ya ki Sam jong David bashis pa arpusan kerkot beningkong kita ki ba shania how try kilong kum ulum sion ba namla ban pen kisho kiba shania outrai ke num ki de lele ruem kiba shania outrai ke num ki de lele ruem sam jong David arpu prai khot ba nyo kiba shania outrai ke nyo ya ke jingarap ke jong try on ai ke jingarap ya ke jim ke jong ki hab ki shania ki bo ha ke jing shania ke jong ki outrai kiba shania outrai ken roi kerhai ken man kerhai la kam dei ke spa ba ke jo re ke men sim ke jong ki ke dap
kapulung kesengai namar ke shania outrai bat sakwe kita ke shania outrai ki omat yunuso batau so ulong ki yo ya ke jing pelai ya ke jing sumar ke jong trai ke jing ke jong ke mana kasi balai ki bangai kim shania shu yo try kini kisi ki pementa lightly ki daw bagi bangai kim shania shu yo try kini kisi menta kawai ngala itu ipi mene ba ta ka daw kolong mar ba kini ki bangai kyo ngim yo iti yo try kum nungin shania yo play kum nungan shania yo play namar bangam shim la yo i ai scam ladangin yo i yo play ngam tep kum nungin long hanai ka te kawai ka banga ngakan mau yo jisu wang kani kawai ka bang kenal jisu wang ngala dan bat pi ngalai syong ngalai ya berpi ngalai keren berpi namar kita kadau pim sim langit jangan wala dau mipat utau bayap lu kamjo pinam yang ai jisu la dan begini ki prio nadu ki por ki kile ide ki kmat kile slow jing kai ki jo kile bam ya kemana amur belong ya ke jing psa ke jo kile bam ya kemana ki kun Israel kile bam ya kata ke jing psa ke jong jisu sandali ki pu bar artli ki dok ha oh kile bam kata kile kedang kim sim la patiao ban priang ban ngej ban shania anu blay lanu Jesus Christ bala ban shania kumno ken ngej kem wara ka ki yo i yo Jesus Christ hakini kisi ki bom da kini ki bom shania yo kinam shania da le ru em ka ba balai ki bang ngej hakini kisi ki bom da kim shania chu yo blay ka da ko long mar ha ka jingem ka jongki ka dap da ka jing artien ka jingem ka jongki ka dap da ka jing artien Katu kyo ngala shakri yo play. Katu ngala Aisha ke kam ke jong play. Katu ngala syak ke jing jar. Katu ngala duai. Oh kanu sencho ngala duai. Ablay pelai no yang ana kini ki syak jong ke jingem. Ane ko try kini ki syak gedang don na ka met ke jonga. Ko try ki jing jar gedang tar gedang dong ya ke jing ke jonga. Hano tiu tau play bangan syania. Ka jingar tutin ko lap ya ki begim syania shu yo play. Nomor ki ong kat barang shania au kata kerang mat ke jing kerdu kata kerang mat ke jing jenjar iwe perlok yong yang ngam tip shu ulangan nang shania nem yo new play namar ba kat barang shania you new play ngasngo kuma ke jing bujong akadan hapreng jong jing jenjar ba hapreng ke jing ye aku wi kasing ya thu yang yong ba ikme jong i dan hapreng ke jing stop te ngong i tong ni duai nam ta jong i ngan duai nam ta jong i phiru duai nam ta jong me jong pi shania yo play yong la shania apros ka tangi shakri yo play do ta ni duai jo play do menta yang akhram jubab shui ngan duai nam ta me jong pi sa duai nam ta me jong pi ru kum jo tang ka do sngi bla dep ngakli biang i nga pha message ngong kum noi lung me jong pi ila kham yo bor yo oi ngu yo play be la kham yo bor don bun ke bangej menta ro kum jo hapreng ke jingiem ke jia lenti ke jongki namar ke jingye ke jing tunjo ke jing jenjar ke smoke mau play lo yai lai no naki tak ada ke arta tieno ban shania yo no play but ka balai be ke bangai kini ke sngi ke bamenta kim shania shu yo play ke da ko namar ke jing sarong ke jing sarong ke da ko babun ke bangai kim shania shu play ke perkat kini ke jing la ke jonga te ngalak manga ngatrei manga ngasya sitom manga ngasya jenjar manga ngasya yo slap ngasya yo sngi ngasya yo jingye ngasya yo jing jenjar nomor kata kadau kadai ke jingla ka jonga kadai ke jingla ka jonga pada wa ke jing salong ka skong nai ki bangai ki duno ya ke jing shania yo play bat kini ko way ke bau Jeremiah kren hangri ke jo ka kitab ke jong bo omne sok uta ke bo shania how play how try jong pada wa ke jing shania ka jo golong try unlong kum tau ding wala tung hajan je kium baru bapur je lagi thiet hajan je kawa ka hajan je kawa bat septing haba wan ke jing shit henry ka sla jangu kalong jerngam bat ke snam barang ringkyang sumar kuslai ru lemne pep ban seiso utau ba shania yo try ulang kumu ding wala tung haru je kawa piu ding batung haru je kawa udeng batung haru cakwa unju terkhong lanu ru dan telang dan liur dan perem dan senrai habadan haru cakwa unju terkhong be ke riong ke ngi du klan wan ke riong ka be ru unju cukup slai nomor balai udon nya ka nong rim ka bapiang udon nya ka udon nya ka ka bapiang bat ki thet ke jo ki ngam ki jaka ke bachelio tak kata kalau pun scam ya ka jim ke jo tak kata ki bangai au cruise surai lar bila shania how play ni pinam la anum don bala pat ki ya ka jim jo ba jong pi wan malat begini ki jo ka protect pen ki ya ba pi balar ki pen ki ya ka jim jo ba jong pi kli kumno ka jing shania ka jong pi au play menta ka long
Darabi syak pensat kenting, hagi jing bentame, hagi jing janjar, hagi jing hagi jing ele, hagi jing tenjo. Kali kumno ke jing syania ke jong pi yo play. Namala da kita ke syania yo play ke Bible ko. Kin long kumudeng bela thong arut jakwa ubanum unum yak stai, unum terkhong, bat unum kuslai de lele wem. Laganu no ka ayam kawan, hagi jing ke jong ding. Namar kita kedau. Kibangai. Kibam syania show yo play nei. Kay ka bajaya ke jim jongki kalong ki tolot no ha ke jinget ke jongki lala phi ban ngang im shania chu blai kan wanra ke jing tolot ha ke jinget to bening kong bat ka ba ka balai thu dong nong tho Jeremiah ka lonong ka khat nyok thu basan itu yang ni wong kum ni wong try tolong bala tim ya tau bril ba shania how bril lada ngim shania chu yo blai ka next step kasenjam ke baar gede ngin syania ya ladi nomor phi num syania igi bahajan barjan jongpi nganum syania anon phi dalele ruem nginum syania igi para marjan marpa khendiak ngala ban syania igi hende bro syania lo tayam phi larangam syania shuyo play ka step ke baar le senjam ke baar gede ngan syania ya ladi bar phi i brio ba syania ya ladi dai kon ra ka jing tim ni ka jim ke jong nomor ka jing sarong ka ke skong brio ba syania ya brio kalau kejing tim ya kejing kejung ngamtep haduk kejung kano kejing mayan kejing keren jung Jeremiah hang ni ngamtep ya ka hanoi ngas nutu ya ni gawai ban syania haladit ban syania hawai pat kalau ke bathala takra tu syania how try ubau blai jong ha ba jong pi kumla puli menen kejing jong blai ngai how try da ka download baro syania how try pro bangai da ka download baro ka download ka men sim kalau renyeng ke jong ha jong pi ko try ngai syania lo da me nganam syania ha ka wailam nganam syania ka sti nganam syania ki kulai tma nganam syania ki sim ka hima nganam syania ka spa ba ka aja ka jing syania jong ha ko try kare tang hame batang hame ublai Jehovah ka bakut jong jing kren ke jong ha wei shipai wei ka por wei shipai wei ka por ula shim shuti na ka jing trei ke jong ba lomut ba le jing lai te ka ni ke jing lai ke jong ka dei ke bolo yakut bat ka kurim ke jong ban ya le jing lai dekat ban ya le jing lai dekat bat ke jing lai nanti ke jong ki haban song lang ba ya ka duriau ba ka ba haban song lang ba ka kat leng ka ba he kat leng ka mut ke jaj ka ba he ka ban song lang ba ka kat leng ka ba he te kom tau ni kurim bat ka ni ka kurim bro angot sipai ba ka kurim ke jong kila ya mi ne yeng kila ba ki jing don kam ke joki baro kila le cepo jokata ka jaka ka ba kin le kio kata ka hakata ka jak bandala poi kata ka jaka ka ba jak long ba kila kio kata ka lim kila thiet ke tiket la byang na rong shlong kila rung cepo jok ka lim kata ka lim ba kala sedang menyat sedang man per kata ka duriau ba oh ke je lenti ke basmut tenan ka sngi ke kenta kila kelas kita ke sngi ke beningkong kala le oh ke smut tenan kila tiak kila shong kila sa po jok ta ka jhat kasngi kebar lawan bat si jang sngi juga jalan di ke jonki nado mustap adu si jang si oh ke jing sngo aram kata ke jalan di sendat agapor bampoi berkat sendat agapor ke bakim poi berkat agapor bagi dang kemen agapor bagi dang sngo muja agapor bagi jing tem ki jing put ki dang ya chekman agapor bagi dang ya bam ki dang ya di agapor bagi dang ya lekman ki dang ya shat ki dang ya kemen kawan ka yong ka ngit kawan ka yong ka ngit bat kawan lu kum jo ka jing at phlung ka krau jo keduriau oh keduriau ka at phlung ta keleng kelas dang ban shat chakaman ka sedang ban shat chakadiang keleng kelas dang ban padai chakadiang kelas dang ban padai chakaman unong nya leng la persang ka dala ban te la kam la bagi boy tha ki jong ka keleng henre mla bale haba ka yong ka ngit kawan ban kruit kawan ban kruait haba ka yong ka ngit ka swam dan tendung ban terak ya keleng tikna be bahkan syak kawang chakadiang kan syak kawang chakamon habdeng jong kata ka jing ling shop jo ka eryong ka erngit oh ki bri ki badan hang ta kila ya len yar kila ya yam kila ya dry play hang ta la ki jong ki henrei uni sipai kram ki kindiat ho sipai kram ki kindiat ru la su pe ki ni breu oh ki be ya shrum cheneng ki balai ling ai ki balai pisa pe ki me ki le kdop ki kon ki la dry play u pe ki pa ki le kdop ki kurim ki jong ki le dry play hang ta henrei uni sipai la su pe ki bo la su chong aram hang ta oh hadin nang ta ka ni ka kurim ka jong ru kras dang ban len yar kras dang ban yam la le chakau la kdop ya ka kras dang ban la kdop ya ni ka kurim ka jo bar bo la kdop ya ni ka kurim jo ka kli ka wei ki jing kli ko ngkom ni kat ni ke jing ki phalo jong ka duriau kat ni ka yong ka ngit kat ni ka leng kala syak ban ki kala syak ka we chakaman chakadiang kat ni ka leng kala kum ban ngam no
kaleng ko makan tuano. Mepat. Pipat pi kala mikus lai ruem. Kala mikus lai ruem. Kumno kalaban long ya pi. Baru kibreu kala kus lai kala yang kala linyar. Balai pipat pi song aram pi kus lai ruem. Kurim joka pai joka. Tuat joka benda joka pelaga joka saya kawat. Saya kawat penap ya kan rendang. Walau penap ya kan rendang. Kalau pe je wong piting ne pi kai kene wong ketua gede kawat kong gede kurim ketua gede kawat piting ne mangla penap da kawat na rendang piting ko kurim kong no piting ne mangla penap pi da kawat na rendang kat kata ke jengki palo pi kat kata ke duriau tu bahkan sa ngam jelap kata kalian piting ne mangla penap da kawat na rendang ka kurim kong ngam piting iru em kuli wong belai piting abang penap da kawat na rendang kurim kong namar ba pibat ma pite bat na pite tiang liu kai ke badan hakti jong pi kanam pen mansau yang wala da kadai ka white lam la kadai ka suloi la kadai ka no ka jing pen mansau ngatip la kadan hakti jong pi kanam pen mansau ya ka jing ka jonga namar ga shania ya pi namar ngatip pi yang pinum le ye ka pen mansau yang ngatip ba pi yang pinum pen mansau yang ang ko kurim te ni urang ba upai ska wong gini gentian pi shania yang mangan penmong ya pi mangan penmansau pi mangan penyap ya pi wala penap ya katari hak rendang ke jong pi wang sama nya thui pi ngatip ya gani gawe bau dan no play uba bat ya ke eryong udah no play uba bat ya ke jingki polo jogo duyau ban ngaku musyakri ubarit ujomo balengan kuslai balengan kuslai hapreng joga jingki palo joga duriau habang adon yau blay ubalong nong tau joga duriau habang adon yau blay ubalong nong tau joga eryong balengan ki kuslai wong balengan ki kuslai ngatep kumba pi tep bangan pen mensau ya pi ngashania yau new blay bonu mailan lani bonum sha bangin mensau hagane ke jingki palo joga duriau namang ngashania yo blay ubalong try jogo duriau jogo eryong kejing kali ka sabyang yanu bishania ha kejing ko jong pi hang no pi bo ya kejing shania jong pi ko ke ba e ke jong blay compare la ka de kejing at pelung compare la ke la bandai le se kita ke nam snil jong ke jim compare le se ke la bandai kita ke eryong ke erngit ke bawan ha kejing compare le se ke la bandai ke jingale ke bawan ha ke malang ke compare la balang ke jingpang compare le se ke la balang kino ke bawan ha ke jim jong pi la da pi shania yau tau ba tau ke baro be at peace suk jai shania nomor num le ke ban pen sang yang abri pi mau utip ke bangi ngi don kam utip ke ban le nam ta jong ha ba jong pi ha ki sunran ki don ha po jong ko ha ka ling ke bagi ki shong o ke le ku slai ke le nga jisu thia le ngai ngo le ke ryong ke jing ki phalo jong duria ki dei tang ni we na pren ki jing thao jong ba ha shisen kran mo long jai ke ryong ka ken jar ki jingki phalo jogo duriau ki jam jai long jai pishim jing do jogo jing shania how do blay jong ab jong pi tung ye duai ko try ye ngo ye me ni ka por ka ni yo ban persngo ye ka ktien ka ba em ka jong me nganam shania ha kulai thma nganam shania ha ka wai lam nganam shania ha ka spa ba ka jing sta namar ka jing shania ka jonga ka dei hame ko try bangatip metip kay kabangi don kam bangatip banon mai bagi ke joni ka prathai ko trai bi kenyang persha ya ke jim ke jongi habangi shania ya me ngala pnya sngo ya ka ktien ke jomi hau pai lang jomi ki badon ki skor ban sngo tuai ke sngo ko trai ya rap bagani ka ktien ke jomi kan ai bor ke jim ke jongki min kran min pengendu min ai boring iwe kuwe bangin nam ban shushania tam hami ha ka kerteng ka ba im ka dan bor jong trai Jesus Christ ngi duai kini baro matas di kibam chikalu halakta amen